Khublei ïa phi baroh, nga ngeit phi la ïa peit ïa ka video shaphang ka solution of a quadratic equation. Te hangne jingkylli u ong noh, check whether the given values are solution of given equation or not. Te u lah ban ai kane ka jingkylli ba nyngkong, ban ai example. Jingkylli ba nyngkong dei x square minus 3x plus 2 equal to 0. X square minus 3x plus 2 equal to 0. Hangne ka ong the given values, ka mut la ai the values jong x. Te hangne ka mut given values x equal to minus 2 bad u 1, minus 2 bad u 1. Ha jingkylli u ong noh the given values. Te ka mut given values ne u ai u minus 2 bad u 1. Hangto la ai lypa ka jingkylli da u minus 2 bad 1. Hynrei lada ngi kwah ban kheiñ da u 3 da u 4 katba ngi mon. Hynrei ha ka jingkylli ka ong the given value, ka mut la ai the value. Hangne ar tylli. To dei u minus 2 bad u 1. Te hangne ngin hap ban check, te ngin hap ban thoh shuwa nyngkong solution. Solution x square minus 3x plus 2 equal to 0. Te ngin thoh ba kane dei ka left hand side, une 0 ba dei u left hand, dei u right hand side. Une 0 dei right hand side, une dei u left hand side. Te nyngkong eh phin hap ban kheiñ shuwa ïa uei, phin hap ban kheiñ shuwa ïa une x equal to minus 2. Okay. Te putting x equal to minus 2, namar te u ong minus 2 in left hand side of equation 1. Ngi lah ban thoh equation. Putting x equal to minus 2 in left hand side of equation 1. In left hand side of equation 1, we get So what is the left hand side of equation 1? Left hand side of equation 1, the x square minus 3x plus 2. Te jaka jong x ngi la buh da u minus 2. Te jaka jong x ngi buh da u minus 2. So minus 2 square, une minus 3 multiply, ha jaka jong x ngi buh da u minus 2. Nangta 1 sa plus, 1 sa 2. 1 sa 2. Implies left hand side equal. Te peit ne. Minus 2 square. Ka mut multiply ar sien ïa minus 2. Minus 2 minus ka mut ïoh plus 2 multiply 2 ngi ïoh 4. Nangta minus multiply bad minus ka mut ïoh plus. 3 multiply bad 2 ka mut ïoh. 3 2 will be 6. And this is last one is plus 2. Last one is plus 2. And we get now 4 plus 6 plus 2. How much it will be equal? Equal to 12, which is not equal to the right hand side. Namar balei right hand side of equation 1 da u 0. So which is not equal to right hand side. Te u minus 2 dei ne u solution jong une u given quadratic equation. Te ba u khlem equal to right side ka mut u khlem dei. So therefore minus 2 is not the solution of given equation. Given equation. Te hangne ngi ïohi ba une u minus 2 um dei u solution. Te mynta pat ngin hap ba ngin dang don sa une uwei u la ai. Une u 1, dang uwei. 1. Te again next. Phi dei ban kynmaw tu ka equation ka I, kumno equation ka I, x square minus 3x plus 2 equal to 0. Next, you know, no? Again putting, again putting x equal to 1. X equal to 1 to left hand side of equation 1. Again putting x equal to 1 to left hand side of equation 1, we get we get, what do you get? Ka equation 1 ka don, ka don x square minus, equation 1 ka don, you know, x square minus 3x plus 2, x square minus 3x plus 2. Te ka mut hangne ngi la ong x equal to 1. Ka mut ha jaka jong u x ka mut ngin bun naduh, ha jaka jong u x ka mut ngin bun naduh 1. Ka mut 1 square minus 3 multiply 1, then plus 2, plus 2, and equal to 1 minus 3, 1 square ka mut 1, 3 into 1, 3, plus 2. 1 plus 2, ka mut plus, plus, 1 plus 2 ngi ïoh 3. Minus 3 ka mut ngi ïoh 0. Hangne ngi ïoh equal to right hand side. Equal to right hand side ka mut u dei u solution of the given equation. Therefore, x equal to 1 is the solution of given equation. Nga thoh tang EQN. Therefore, x equal to 1 is the solution of given equation. Te nga try hangne phi la sngewthuh. Lada ngi buh x equal to minus 2 bad 1 ka mut hangne given equation ngi shem ba une u minus 2 um dei ruh solution jong kane ka given equation, hynrei u x equal to 1 ka mut dei tu solution of a given equation.